Presiden jong akan hun kinong pemi film gejala uba commander Siang Pliang hina kesini ulap lai peba saya kawai pat ke film khasi ka ba kerteng Jeff ya ka ba la pemi penbet penbiang da uba hilarious barbecue ka film Jeff kade ka khana syapang jing em jong khna khun suat ubalamat ya bun kijing ha ka jingai lenti kum khna bat kum usamla halor kani nagleng uba command habakren kum kongsan ula ajing ro yaute unong pemi film ubah kasin ke bening kong ulala ban pinbit pinbiang bat pen wonder ya kate ke film ka ba compare katkum kane ke juk bamenda shu ulo ongru ba de lemba ke film khasi ba ki kot pule khasi ki bayara pen kre pensa bat kenti ya kten khasi ha gane ke jela wat apeng ke jingbut terneng ke bejor ba khamtam de samla nakliang ubah sanat basaimai uba de ru unong rai bo pawnam ke jela ulo ong bakalong ka ba ipang nut banyo i ba umdan jerap satya nak sarkar ban plela ik samla bompat yo kam lemba kate ke company film ula ai nuksaru ba ka manipur ka de ka waine ke jela ka ba plela ba ya kinong shna film trajela ba de nak ta ka daw ki film nak te ke jela ki paw ba re hajela me gleapan ha ka jaka ban plela ya ki trajela ki plela pan ban ki film ki bana shabar ha ka ne snila samru ik sunat shabaro kinong shimbenta ha te ke film jing shna film teng nila shu prakhat bale semon shu shna kamkai to kila bandon le se hang ni hang tai ki film ban sna kamkai nrei ka wei pa ka wei ka film kadon la gajong ka moral kadon la gajong ka message kadon la gajong ka khubor ban ai habang ipet ka film dan ipet sia forward no telah ada pet ye sia nin tai anda ka pi concentrate ban pet ka film kadon la gajong kata ka jinghikai gajong ka nalor kata ro le se i babu malah banang la ban ya menjur ba ketika kam shna film kadi banua seniang ro ka imlang salang pi mentari ka kentien ka jongi teng ngila sedang ban pendu no ka pi ka jing thokot ba kam shna film kam da jingi pheri ram kadi ka wei ne ka banua seniang ban penim ye ka tin khasi ka bangi ong